Hatu Shishane bau Prime Minister Jongguri Israel Benjamin Netanyahu ulayap katkum ka jingkam jong ka Iran Republic Gatkop lane ka IRGC ba menta ka sngi ka arterik jomnai mat arjar aphonriu ka IRGC kala pensapriang ye ka khubor ban ongba u Prime Minister Jongguri Israel Benjamin Netanyahu ula syak penyap ha ki kaibar sekan misail Jongguri Iran menta ka sngi kong ha ba kila penpra ye ka office jong u lingba juga jingir thama ka ba kendit bat kum juru ya ka jaka ajing tip ka ba kongsan jong ki sipai Jongguri Israel ya kene la ong de ke lat sa khobor Jongguri Iran ban ong ba ka kenhun IRGC kala yo ban set bat penpra ya ka jaka sa jong u Prime Minister Jongguri Israel hanrei ne ga lang juga lat patai khobor bat ki bor sarkar Jongguri Israel ki klam penshai AA halor jong ka jingkam jong ka IRGC hanrei ne ga lang juga Israel kala ong ba ka dei tang ka jingthmu ban set ya ka office jong u Prime Minister Jongguri Israel u Benjamin Netanyahu hanrei ki Iron Dome Jongguri Israel kira la ban pensange no ya ki missile Jongguri Iran kapla hirthma da ka IRGC kani ka jing hirthma Jongguri Iran persya ya ka Israel kada hadin ba ka Israel kala hirthma kendit ya ka jaga sa jong Ayatollah Ali Khamenei unong senchadon bor Jongguri Iran kat hadu ba ula klat chisendon haju Kikin hun senking atiar jong ka Middle East ki bakentup ya ka Hezbollah ka Hamas ka Houthis bat ki wei pat kikin hun senking atiar kila dapru ban bam smai ban herthma persya ya ka Israel ban ongba lada ka Israel kala shimna ya ka jingim jong Ayatollah Ali Khamenei unong sensha don bor jong ka Iran kikin hun senking atiar jong ka Middle East ru kin sa shim ya ka jingim jong u Benjamin Netanyahu u Prime Minister jong ka Israel bat kumjuru ya ka jingim jong Donald Trump u President jong ka Amerika hadin joka jinghir thma ba kendit jong ka IRGC nagalang jong Israel tang haki kendet kenta kala krwit de ki bom ya ki jakashong jong ki lena Hezbollah kabadan hapo jong Lebanon hagba lai phoi ngut ki bru kala yap bad de ki spa ngut ki weipat ki bla mensau kumta ka jingye kan at jong ki ri joka Middle East ki ba kenthop ki kinhun senking atiar dagba kala shim ya ka jingbam smai ban pen hirput ya ka Israel bad ya ka ri Amerika namar ka jingsha set yap no jong Ayatollah Ali Khamenei haki missile jong Israel ka jingye tengkhu jong Israel bad ka Middle East ka ka dauba ka bla shong tun rai nadu la slamba kumta ngi la ban ong ba ka thma ka ba bangtam jong ka Middle East ka de ka thma banyale persya bat kari Israel shisin bala sedang ka de ka thma kan sa pun khnyo wat ya ka perthai shitulup namar ki ba bon ki ri jong ka Middle East kita ki ri ki bala ban pendap penyang ya shitulup jong ka perthai bat ka ri Israel ru ka de ka ta ka baje ka jong ublai shisin ba uding dembur ula khilung to tip ba ka liur ka lejan kumta ka thma jong ka Israel ha ka je don lang jong ka ri Amerika persya ya ka Middle East kan sare ka thma ka bansa penkhnyo ya ka perthai shitulup kumta hadu kaniga kenta kampat Shamladon Satya kanu kudu ka jing pentikna na kalyang jong ka Israel bau Benjamin Netanyahu u Prime Minister jong ka Israel ula syak siat yap no ha ki missile jong ka IRGC kathma jong ka Middle East bat ka Israel kan nang kraw shushu nang ne sakmat to ngendang ye ap iki wepat ki khobor ki bandangwan ko blesibun ta hadu bikendu ha wepat ke video